MeghalayaPost.news. U Symbud Myntri ka Sorkar Jylla, Bah Prestone Tynsong, mynta ka sngi u la ther tyngeh halor ki mat kiba ïadei bad ki kam pynroi ha Ri Bhoi, da kaba kynnoh bad ong ba ki tur kiba naei, ïaid kiba naei, khlem tip ïa ka duh ka dang, ka ïap ka im bad khlem da tip ïa ka jingdonkam ïa ka roi ka par, ha kaba ki paidbah ki la shah ïalam bakla bad la pynlong pynban kum ka mat saiñ pyrthei wat ïa ki kam pynroi. Ïa kane la pynpaw da u Bah Prestone Tynsong haba kren mynta ka sngi ha ka jingïalang kaba la long ha Nongpoh, ba la wan shim bynta da u Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Conrad K Sangma, ban ïatai ne ïather sani halor ki kam pynroi ha Ri Bhoi bad wat ki kam pynroi ha ka jylla. Da kaba kren ïa kitei ki kyntien, la sngewthuh shai kdar ba u Bah Prestone Tynsong u la kren halor ka mat jong ka Taj Resort bad u lum Pongdeng ha Umiam, ba la pynlong ruh ïa ka jingshah thngan da ka Green Tech Foundation, bad ruh ba u la ai ka jingïaroh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District kiba la wan kynduh ïa u dang shen, bad ai ruh ka jingkyrshan kaba pura ïa ka sorkar ban wanrah ïa ki kam pynroi. Shuh shuh u la ai ka jingïaroh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, bad u la pynpaw ruh ba u sngewtynnat ban ïatrei bad ka Synjuk kaba kloi ban kyrshan ïa ki kam pynroi ha kane ka district bad wat ki kam pynroi ha ka jylla. Kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong, la shim bad kata ka rai kaba nga sngewthiang, kaba nga sngewtynnat, bad kaba ngi na ka sorkar ruh ngi sngewtynnat shikatdei, ka long ba phi kwah ba ngin ïatreilang ha kaba ïadei bad ka roi ka par jong kane ka thaiñ Ri Bhoi baroh. Kaba ar, nga ngeit skhem ba kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki district. Namar teng teng kum ki nongkitkam shnong, ngi rieh sha die, ngi rieh sha kyndong, tur kiba naei, ïaid kiba naei, khlem tip ïa ka duh ka dang, khlem tip ïa ka ïap ka im, khlem tip ïa ka jingdonkam. U paidbah jong ngi teng teng i kumba khlem i. Shah ïalam bakla, shah ïalam bakla. Khublei shi hajar nguh na kata ka daw ïa ki Synjuk jong ka Rangbah Shnong jong kane ka jingïaid Bhoi baroh. Nga sngewnguh sngewburom haba ngi ïoh ban khot ha kito ki khyndiat sngi ba kato ka jingshah thngan ka ïaid. Ki Synjuk Rangbah Shnong, u Jinglam, Chairman, u Secretary, ngi ïakynduh hapoh kamra jong ngi trei. Namar ba kam don kaei kaei ka issue. Hynrei ka mih ka issue kaba nga i kumba ka dei tang ka political issue. Kam dei ka developmental issue. Ka dei tang ka political issue. Te kumta nga kwah ban ong ïa phi ki rangbah shnong baroh jong ka thaiñ Ri Bhoi, jong ka district Ri Bhoi. Ngin ïatreilang bad ka sorkar hapoh ka jingïalam jong Honorable Chief Minister. Kato ka interactive session kaba ngi don, Chief Minister la jubab kawei hadien kawei, kawei hadien kawei. Bad kaba nga ruh nga kwah ban ong hangne, khamtam ha kaba ïadei bad ka connectivity, ha kaba ïadei bad ka lynti ka syrti, ngin shim khia ba kaei ki jingangnud jong phi kum ki bor shnong ha kawei pa kawei ka shnong, ngin ïoh ïa kaba pynbeit pynbiang. Namar kane ka dei ka jingsdang jong ka roi ka par hapoh ka district bad ka jylla jong ngi baroh kawei. Te ngam kwah shuh ban mut ïa ka ong phi, nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Kumba nga ong ïa phi, ha ka jingshem jong nga ha ka politics, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi lah ban ïakynduh kumne kum ka Synjuk baroh kawei. To ngin nang ïakynduh ïa ka jingïadei jong ngi bad phi na ka liang jong ka Secretariat bad phi kum ka Synjuk baroh kawei, khnang ba ngin lah ban pynpura ïa ka jingangnud jong ki paidbah nongshong shnong hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District hi baroh kawei. To Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh lang ïa phi baroh. Bad nga ngeit skhem ruh ba ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi ka long kaba jop, kaba seisoh. Phi ruh phi ïoh ban bud, ban buh ïa ka record hapoh office ka jong phi ïa ka jingïashim bynta kyrpang naduh u head jong ka jylla ka jong ngi, ba ngi bad kumjuh bad phi kum ki nongsynshar shnong baroh. MeghalayaPost.news.